Hi ngi kum kaseng hi nu dong ngi jukren na kapor spor ngi julong liang ngi ju jadan benta baru nu ke parti bat nu kortong compare the job master an master di master b ne parti one ne parti turu compare ha ke isu handai ngi chukwa kita ki nong job ki ba pa ba ula pan kop ngor le se ki ski ban wan ba kin lech po parliament ban kren hok banyasa ya kita ki isu kemkeren kong ke ALP ba kematam aktin kasi bot usam bat weipat ke jungton kam hakapuli puthi po jala jungi bat kum juru weipat ki polusi de sikila ban keren ban penbandur ya ka jala bro ko wei nam ta ka jengbet jengbiang jui khon samla po jong ka jala ba jong ka jat pendur ko wei ngim kwa ba ka ta san snem kan chu bijai ino handai ngi kwa ba kitan snem ngi i la kalong takamlong cispa nak cispa ru pajeng persang juki hindai ngi kwa ban i hinu giso balong sya ban penhun ya jeng terang bat jeng anut jong kajat penriu bat jong jala berkoi habi keren siki jap sepang ki isu kam semut ba jeng terang jeng anut tang ke isu hindai ngi lu ngi keren ngi jukren ka por ba ngi kmi linti ba kham tam kini isu ki ba ya bono bat ka sekaran dia kendai maki ki ban keren kendai maki ban persngau bat kendai maki bantit cekang pok nombat dari ba mar maki ki represent om ya ka parti hindai hoi khla sajiet kla represent nam tau pai ba jong beri ni terap bro ko kawai ka ban kong ngi di ban thu ba kai ka kamut member of parliament semua ubangi nak sarkar jala ngi kum ka ba ngin pha bakin let ben simenta hapo ka darbar thawan jok sarkar pedeng ngi di ban thu ning kong kai ka kamram jong MP ka kamram jong jong MP na ka MP kalong malik ben pensngau ya ka jing jong ka jala ka bai kendu nak ka por habadi bekeliang kita ki junong kam ko jala hi brok kawai tebat kawai ru kadi ka kamram jong MP ba unya sailam ne ka MP bakanya sailam hapo ka darbar tharuan jong ka sarkar pedeng lara kadon kanu nu ka an ka bana ka sarkar pedeng ka thau ne ka wanra hapo parlimen nam taban perlong an man ngipet kum ka an CEA bat kum juru kum ni ka an UCC ya kaba ka kta bai ngi kum jat ri berpat te ngangai scam ba kadi ka kamram jong UMP ne ka MP ba kide ban persajur ya kani ka ya kani ka yakini ki an blawara dak sarkar pedeng ban pelong an hakari India namar ba kade ka kamram jong MP ngi ki pat ba hi ki long tang hapo lenti sengkin mengila ban persya mensyumi pat ba ensyulam pat ba herai kade ka kamram jong MP ne jong ka MP bat kade ke jong start ka jong ki ba kumno ba kilak ban lumlang ki MP pan jong kari India ki badan ki MP ki ba soi hap lem bat ngi ya ka kom persya ya ka an CE ban ailat ki ya kita ki jai pen riu ya ki riu ngai Hindu ba ki ba kilak ban wan ban long kita ki nong shnong jong kari India te bat kom juru ya kane ka an UCC Uniform Civil Code ya kaba in dalilingin melawan pedang nama kani kalau persya ya ka an riti sensar dostur jong ka thup jong ka Indian Constitution te ngasko ba kani kamram joki MP ne ka MP ban le ya kani te henrei sakawai pat kalong ba katkum ka riti sensar pat ba kani hi kadi kalat ka kabu mo ya upai ba uban unjit ya kita ki nong mi khmat ki jongki lada hakini ki sansnem ka show hajing start jong pai ba ban bishar lada kita ki MP bagi jit maki hila le hok me kamram ka jongki nganam tani eru aman kran mangan ong hering abu hajing start jong pai ba ban bishar hi bin pa bin namar ba kani hi lada ngi baklah kani kenti menta komor ba unjit ya kinang mikmat banip pesno ka surga jongki hakmat ka sarkar pedeng ka masaj ka basai ka bakum ka seng la kum ka benriu ka kwa ban pha kidon katto ka ki poin nama phi kum kolong menta
ka jala Meghalaya jungi na do u 1972 ka bangilayo ila jong ka jala Meghalaya ngila kenjo syaki san pu artli kisnam tehnrei ngim padon ya ki an ki baklan ki ban yada naga jingrum kertlep jong ki mender hoit ngila don ya ga sexual ngila don ya lantas muak te namar kata kan liang jong ka H&M ka point number 1 ka kwa ban ajemur na kon pha ka message sya ka nong job na su nong job ya ka ne ka MP hang ka election ke bansa wan kalong ba kidai ban dawan na ka sarkar India na parliament badai ban aino ia ga inalang permit na po Meghalaya jungi but kabaar kalong ba nama kajing kodet berkejing jenjar jongki padok pasnam ha kaput bodar Asam na kajing bombiang ya uput usam batikena bakla penlongru ya ki kendok siap jong jala ban sentut sya Asam kumju syari Bangladesh ngipha ina mesaj ba kidai ban kan sya parlimen badai ban penbait no ya uput usam ubatikena pedeng jongga Meghalaya bat Asam kumju ro hapdeng jongga India bat ke Bangladesh. But kan number pelai kelong ba. Kano ka kertong ke bajob na unu kertong bajob. Kidai ban ya sach po dorbar ba ang tipo parlimen. Bag de ban pendung no ya ten kasi bat karo syaka HDL jongkar tisan syab jongkar India. Kano ka kertong lada unu kertong lada ujob haga naik election MP. Kidai ban simkia haga ban ya keren ya ka sarkar India. Badai ban aino laka jong ka kadar. Kenang bahkan penslur ya ki samla tari muluk ban pule ha ki Indian Administrative Service nata Indian Police Service but Indian Forest Service. Pi kumbakalong menta nadu 1972 banglayo ojong kejala. Hadu menta ngedang don kejon kadar bat ke Asam. Tekane kapen melong berpenduk mensim ya ki trai muluk. Hangisya banglayo ojong kejala. Gede benon lo kejong ke separate kadar. Kenang bahkan penslur ya ki samla tari termuluk ban pule ya ki IS, IPS, bat IFS. Kano ke kertong na unu kertong, ubajop na election MP. Uday ban yasaj hapo hangtai po darbar parlimen halhi. Da ka ba shna ya shibon ki job polisi. Namar kumba kalong menta ngimla banlen ha negeri ke ijing jela jungi haman la thluying ki bon ki bala nang la start pinong ki BSc MSc Henry ki shong khlem kam kham jam tilada ki nek MP na po jongka Shillong parliament set ki traisitom ki titmik ki titjingkhang parliament na bentaban thau sibon ki polisi job polisi kalong ke jing mentoy ke ban aikam aijam ya ki samla ki benang berstat but kaweru kalong ba unu kurtong ne kanonu kurtong ke ba job nagliang jong ka H&M ke kwa ban pha ya ka message le ka jing a jimut kalong ba uday ban ya kren ship parliament badai ban plibiang ya kiyau border ya kabaka India bat ke Bangladesh kiladep ya soy ya kabala tip kumka Indira Mujib Pak 1972
namar kane ka penrus pa ia kinong kendong. But nagaliang jong ka seng et chinem ka kerpat lane ka ai ka kubor sya kanono kertong lane ununu kertong ba kidei ban don ya ka thong ne ya ka bison ban ya kren ban dawa sya parliament ban penklan biang ya ki sensar tenrai dorbar snong dorbar raj dorbar hima bat buram ro ya jingete ki menbarim ne kata ka all treaties and agreement di then consisted and the government of India. But ni kwaro ba ka MP le MP uday ban dawal ne ban titmik sa parliament ba day ban penlong aino ya ka hok long try man try halor ka khendaw ka siap bat ban penrong hakarti sensar jong ka India lane kata ka special status kum balong ha kiwei ke jela kum Jammu Kashmir Nagaland bat Mizoram bat kidei ban pentikna khamtam iya kine ki mat ki jura kiba kari bajaban reu ka angnot las lemba